Khynnah kesngi ki Khynnah Skul ke Sati Raja Memorial Secondary School Umsning Patarim ki lepelong ke jingyat patba halor ke jing persya ek jing di jing bam besniu kum uduma sigaret kenja udrok kakiat udumasla kasyun bat ki khaini babonjan hagani ke jingyat patba lai shimenta da baro ki Khynnah Skul ringkat ha ke jing lam linti jong ki no hikai jong ki Kani kejingyat procession ki Khynnah Skul kalong shibenta ban ai jing hikai ki patba ban sangye no ha kejing pendon kam ye kini kejing bam bat jing di pesniu ki bakta ye ka kwat ka khia bat ki bapin lingkot ye kejing embryo ki Khynnah Skul ki lapelong da kaskit ha kejing lam jing imis banisha umba ka basho jing mut shikat dei ye ki tu ki bapet bat yo i ye kejing hikai lingba kejing sneng jing kraw ki badon ha kani kaskit Kani kaskit kala ay shibun kijing hikai yikitu ki bayu iyaka bikin raikut ban sangye no ha kajing pendon kam ban bam bat di yakini ki mar ki bam lar kam ru ha kajing im Henry ki bakta pade yakakot ka khia kajing Pyrta jam jong ki Khynnah Skul Duma ha ot ye kajing im kala tersu ha ki tindong skor jong ki patpa ki basngap yaki hadin jong ka drama balingkot layo ki kentin sneng kentin kraw na headmistress Miss Balakentiu umba ibalaong banado minta kasngi ngin rat dingkhong yakum kini ki jingdi bat jingbam basniu hagani kasngiru lasam ka kusnam best slogan chau samla Romulan clean ubashong haka class 9 jongkani ka school Ngok ke? Ngok perlu besliu ngai gila. Pendoreng abang Duma. Adukan ni kampus de bapi you kan de bapi let tu tisa ka banga air de bapi let jania thik Duma sikran. Oh nei. Em kan khat ka kami jo pi marwe ani. Lai kho kan ni kami jo pi ka straight ka snap. Kan jaru kan kan ai pi. Ban pam yo jong pam ka jaru pun makim la ban pam beli pilih thik itu Duma sikran bapi yo ban ya di kum tu takadau bisa yo pam kun tak dia. Masuk. Kawan ni. Kalau asal tu mentah kan dia cuci rokok jadi kali nak kau juga jadi kau jadi kita seniu. Nadu mentah wat cule syukun kini kita mo. Kapan seniu kamet jumpi bidang he dang san kan dia jing kesak ukun jengaru. Ni mentah ulah kali yong. Cintaru lah yong kat tu jimping. Tekun nadu mentah. Seneng tui pi buat nombelin kini kita pas news now. Ki Khynnah ki barang dei ban don hapo ki jing pule ban pendep ki jing pule jong pi bat kum juru ya pi baro ki ba yo snow ya kane ka sur ka jongi ha kane ka sngi to ai bangin ya rat ding khong nado menta ka sngi